Shubor naga Snem jong unongsan Hima. Hapadeng ki jing jong ka jing ya lenti pan pen priang ya ka jing nang jing start chiki kna jong ka than amlarem ka Mang Ryum higher secondary school ha ka khat neutrik risaw kala rakhi yau mau mer ka jing ya lenti ba arpusan Snem na do bala seng ya ka house Snem ar hajar ya ka ni ka jing rakhi dab arpusan Snem ni ka jubilee rupa ladan lang ru menteri ka tanat puli puthi ka Sorkar jilla bat MLA ka amlarem uba lakmen rumbui ki arngut ki MDC ka GHADC bakan thup uba medling square baru ba jam shaprang potam habakren kumukong san uba lakmen rumbui ulai ga jingiro ya ga jinglen ladi jongki bor penyat skul bat kinong hikai ban penhe pensan ya ka skul wat hapadeng shibun ki jing bat ki jing tingkho baki mat tar hadu menta ka sngi bakum ka skul kala yo sendan ban rakhe yo mau mer ba arfusan Snem ka jing ya lenti ha kane ka sngi la yo ru ka jingkran nau chairman ka skul uba lam di bok sumer u principal ka themmei chimnang pamthet kumju na ka in charge jong ka SDSEO amlaram subdivision ka kong Daybor Patricia Litan u BDO ka amlaram CNRD block Dr. D Lingdo kinong yalam shnong ki kimiki kpa bat ki basha khot snobha shwa kani kaladon ka jing snap jar ka bashi minute kum kada ka jing pin kan mau buram ya ka nong seng jong ka skul ka ayom pangat pamthet bam kwai hadwar play bar ka jing palat pat baru ya ka souvenir jong ka skul ban pin kan mau ya ka jing ya lenti ba arsan Snem la pen po pen pieng ya ka jing rakhe dab arsan Snem da ka jing shim benta shirham ki khna ha ka jing rai ba ka jing shat tan rai At this time, we're going to unveil the souvenir for the Silver Jubilee. Bay nó làm cùng nè, mình phải lấy phải bá, giờ này thốt, sa chỉ có màu, trong cái chính đáp, arpusan Snem, cái chữ sakri, trong cái Mang Ryum higher secondary school, amlaren, dah kabaya Skhilang, na school. Begi pa, nong hikai, bat kumju, nong syak hot, skabha, leishbur. Thank you. Please give a round of applause. Srimati DP Litan, SDSU, Amlarum. Dr. Lyngba, BDO of Amlarum Block. Shri Medaling Answer, MDC of Wanwar East Constituency. Shri Jamshaphang Potam, Local MDC. Shri Kanthar Polong, Headman of Amlarum Village. Miss Kursois Act, service 15 years. Lasan Shalom Pamthit Pothmi, service 15 years. Mercy Sumer, service 15 years. Rampang Langki Shila, service 18 years. Sukmandhar, service 19 years. Doljina Gadu, service 23 years. And Sunshine Dhar, service 23 years.
Next we have Siren Tariang in the year 2013. Next we have Idikit Mu Korean in the year 2014. Next we have Home Leader Biang. Next we have Meditu Shila. Next we have Sandur Lang. Next we have Amiyo Poshna. Surong. Tariang. Sri Prangsni Kongla. Sumer. Kini baru Jingïarap jangi kilong Lyngba kecil sanjur kecil. Ngai kuplay yai malam di box Sumer balong charman jangi Skul. I principal termai Snem pamkhet ibadai ikun jang kinong sen ngai kuplay ikna Skul paro nado ki barit hado ki bahe ikna Skul ki barit ki kme ki kpa kinong hikay ki bahikay menta bat kinong hikay ki ba menswa nga ay kuplay yang pastor upaya lam yangi ya kani kajing rakhe jubilee ki jamni ya ki NDC bar arngot BDO SDO SEO ki nausha khat sobha bat baron lang Haji nanti jangi ki pray ngidam shpun kiba ngi mang banle ki plan ki bon kijing angot ki bon Henry ban pensai so ya kijing angot ban pensai so ya kita kijing tram kijangi ngidam kam kamon pachwa ngidam kam kajing len lade bat ngidam kam ya kal mense kaba ngan jam